balong kentang ko try nrei ni go try kam balong kam ki namata ka read but namata ki please kana Baskar ya duai karna ya please top ni dan pamo ni ko por to try ru kijing ka pak ka ri adu nyen men si ku ya ke jing im jing ki nong yak ka di kamai Malay kijing kistom kijing shem ka ni ka por to try bi ibu ti ka por ka ba jong ni hi ba men kita ikini ki ba i ki ba thani ki de ki lo sin shar ka ri jong ni Lakin so tu lem no kijing ja ka ba ni shem ka por support ku ki nong yak ka di kamai ki jelam ba i ki jong ni ani ka por try and the officer ki badan ber khoi ni men kita len do men sim ku ani por ingai bagani basi try ka bangi la pa ta rom ni basi ka ba mi ka la pu man balong kentang ko try nrei ni go try kam ki balong kam ki namata ka ri but namata ki don kam jong ka ri ki ba i ki jong nyan ban sing ni ya ni ji ki ba bet to bian me hin men tan dai ki ba khoi ki da se ka ka le ki jong ri nrei le sta ma ki ya dai ki ya ki ki ba ro ki ji ka ni ko pa ni pa ro just right